kani radio session ka boning kong sa kani sngi wan mentang sngi nya pe kani kamat ko bagi i program sheet yang ki jingjia ni sngi khadu last day events hakabia day buat ki jing thu lepa hakadur ni jing thu lepa kumno ba jing ke ba jing thu lepa ka kran phang jing sngi ba khadu jingjia ki bajia ni ki ba khadu te ka kajing puli kajungi menta ka sngi ya se ka kham yar lihat buat kadang kam kajing mulai umur kajing pi lihat apartemen ba ang layo pia ha ne buat ang la panginnya peteng ni kani kajing puli kajungi menta sngi te halo kani kajing jia kani bagi sngi menta sngi ke ka ba kajing na thu lepa haktin yo le kadan tan ang ke ban jia kini sngi ki maswan kadan iu ba haktin yo le ka ya thu ba kran ni mathai pla ji asno kani kajing ong a one world order mathai kibun ma kibriu kilai asno chang kani le se kilai asno tang kajing ong ini ka kimpian re la se ya ka jing mut kim la se la bon don ko ki bang pet te kumbang i ju asmo hi kani kantian one world order ka de kata ka ba ibrio ki pendan kam ban batai ne ban su ai teng ya kata ka jing long sinsar ka ba kandan tang ka wei ka government ka wei ka sarkar ka ban sinsar ha ba wei ka berthai bat kata ka sarkar kan bu tai ka wei ka bisa kan da sistem uniform system musuh ono kalau yang baru ki jai bendera yang berkai kan dan ko atakan penyiap dengan sistem kumba kalau menta iyo i kum kari India dalam dalam sistem di jam setia Sicilian kami apa kari ke jadi village po Bangladesh kalau ada kawai pat sampai hiju kumta kijong ki bukan penyiap dengan kesalahan di kadal kejing ong ba hakawai ka sian hakawai ka sni kan selak bandan pengkani atau ka bible ka keren yang pengkani inya pet atau ka bible ka pensihan ni an kali kejing ong ni kejing kena ka bagi asno ka pos anin ka sni na prinsip lai wan ni iba le keren yau ni merat kau buat sekalian kaman screen dengan pi but ya i kono bo ni open board ka perthai bro ka wei bakan pediang yau tau dak dengan kau ka bo ulale ya tip du ru ti menta ka sini pan inya pet kai kolong no pun pinsa sing beteng ni dengan kebedan ni le ke ka dunia ni menta ka sini ngatmu inya pet ni merat kau bentuk merak kau wasal amang kadur ka kai karam wasal bodan hinyau tni ki clear ba chho tni reng hari aswa bangan ngan lek ban sedang ban batai sang punya keren lo ni merak kau masih kuat ban ai kendiat ka kikian nam prang ni kenam punya suatu ya ke ka punya kuliah dalam haji ke bible ko jong phi ha ke jong pa tak pun pa ko nang ka khat a nong dah long piang tidak hipai si kitab jo ki bible ki jong phi kitab jong jing pen pa ko nang ka bakhat ar pensiam bakadan kajing thu khanas phangani ka breu kabadan ya ka pansngat jong khat art li ki khlor bat ya ka lakup da ka sngi bakayang halor jong u banai balong bakani ka breu kala pun yu khun anda bakala khai u khun yu ni khlung lara no sebeneng sa ka khat ka jong u blai dangi pulia banyak badangi pej banyak ya kani ka lenong ka bakhat ar ngi syam bakani ka breu kade
ka balang ka jong ublay nadu ka per edan hadu kisingi ki bakhadu kayang Farsi ya ka balang ka jong ublay nadu ka per edan hadu ki singi ki ba khadu bat lo ong ba udon uni uyap jakar bawan ha kata ka kadan kani ka breu bat ule ayu ni uyap jakar uthumu baun ba mi uni ukhlung ba kani ka breu ka kha hande ukhlam simlala ban le kata udamut ban penyap hande ukhlam simlala ban le kata ban amar ukhlam simlala ban le kata ka bible ka ya thu yangi ba ladap da ka jing bitar bat ya kani ka jing bitar ula the bok haka kani ka breu kani ka balang ka jong ulai but uthwet ban penjot ban penprai ka ban pensitom ya ka ya kani ka jing sisas phang kani ka jing le ka jong ni uyap jakar ka pau ha ka ini ka kitab jing pen pau hi ka nong ka bakhat ar ka bakhat nyo ka ong te uta uyap jakar ulas ngau bitar lep ya kata ka breu ba ula le no banya le thama ba kita ki basa no usumba jong ka kita ki besumare ki hukum ublai bat ki baban ya ka jing phala u Jesu Christ te ulayeng halor usiap ka duriau te kumban sipun penkenma yang so sen uni uyap jakar ubangi yo i hakani ka dor uni udan henyau tuli ki khlie bat sipau tuli ki reng bat karong ka jong karong ka basau mo kita kidi ki ba fidan kamban kenma udan henyau tuli ki reng henyau tuli ki khlie sipau tuli ki reng bat karong jong ka met ka jong ka dei ka ba ka basau bat uni uyap jakar da pila puli hi hakani ka lenong ka bakhat ar pin syambu ude uksuat uyang Farsi ya uksuat ude uksuat yo balatip ka bible ka ong balatip kum utau ubesan te kini ka dekat ka bangi ladap puli mantan ka jingpin pa ku lenong ka bakhat ar ka dekat ka ba khat nyo ka dekat ka ba penkut ka ba penwai no ya ka lenong ka bakhat ar bang ini ban suthu ba habangi puli ya ka bible ka ka ba bamdan ya kani ka jing penyapya yaki lenong te ka bangi puli ha ka lenong ka bakhat lai ka jing beteng ya ka ba ni puli ha ka lenong ka bakhat ar te kini gilong ki ketien ki bakhat du ko ong ba uni uyak jakar ule ayu uyang halor ta usiap jongka duriau kini gilong ki ketien ki bakhat du ki ba penkut penwa ya kani ka jing kren hangni ka lenong ka bakhat ar ti ule ayu haba uyang ko ang haba uyang hangni ule ayu ka beteng ka dekat ka bakhat lai u apostol Yohanes beteng ka dekat ka lenong ka bakhat lai ka dekat ka banengkong bangalai iyo mara khlau bula kio no na ka duriau ubadan henyau tuli ki khlie ba chipau tuli ki reng ba halor kita ki reng jong sipau ki pansngat ba halor kita ki khlie jong ki kerteng ka jing kren ben belai kani ka pen pau ba haba uyang halor kani ku siap jong duriau ka i ko ba ukhot ya uni mara khlau ubadan bangi puli hani ka lenong ka bakhat lai ya ubang ngala pen pau ngala pen sai ha phi menen ba ude uni habangi kren phang ka dak jong mara khlau ude uni ka dak jong mara khlau te haba uyang ka i ka pen pau ba uni ule ai bu unkhot ya uni mara khlau na ka duriau te haba ukhot uni mara khlau ka ka jing thumu ka jong uyap jakar ka jing thumu jong soitan ka jing thumu ka jong soitan ka debu unpun dan kam ya uni mara khlau kum ka atiar ban pensitom ya kanika breu hi namar ngila puli hang tu ka dekat ka ba ka nong ka bakhat ar uni uyap jakar ule ayu commission ka jong ka debu un penyiap bon penduk jat ya kanika breu kumnu ulale kata ka lenong ka bakhat lai yo i ba upenmi ya uni mara khlau bon le ya kata ka kam ude uwe ni ki atiar ko bon le kani tila ong ba uni mara khlau ko kani ka dekat ka penpa ni ka ong ba kireng ki jong ki dan ki pansngan haba ong ba dan ki pansngan ka penpa bu ki siem ki pansngan ki thawi ki siem mut ki breu ki babat ya ka sinsha ka khada political power but uni umara khlau kalau nong ka bakhat lai ru ude uju umara khlau
Kadang kajing ong ba uni umarat klau ka bangi pulih halanong ka bakhat nyo umde ujo. Henry la dapi pulih banyak dapi paisha kajing penpau ka lanong ka bakhat nyo phini pulih phang uni umarat klau hakaba halor jong u ka shong ka ni ka breu. Mo ka shong ka ni ka breu but kidan ki ba ong ba uni umarat klau hakani ka lanong ka bakhat nyo jong kitab jong penpau umde ujo umarat klau bangi la pulih ha ka lanong ka bakhat lai. Uni umde ujo. Hari lara pulih banyak pat ya ka ka Bible ka keren halot ni umarat klau ka lanong ka bakhat nyo pensyam ba kiju ki bangi pulih mentan ha ka lanong ka bakhat lai pi syam ru ha ka lanong ka bakhat hen khat nyo. Tingnya pet ha ka lanong ka bakhat nyo ka ong kumnu phang ni umarat klau. Ong uyo ne su ong tiu lara no yanga ha uman sim syakari klau. Ba ngalayo I ya ka brio ka basyong halot umarat klau uba saw han wadap di kerteng ka jingkran ban bulai ubadan henyo tu ligi khlie bat sipho tu ligi reng hi ban anya nujo di kini kentian ka bang pulih hani mantan bat ri kentian ki bang pulih hapo kita ko jing penpau ko lonong ka bakhat lai phinyo I ya ka jing ya srem ha ka preng jing kini ki arteli ba phinum la ban lai nakaban penkut nia bakini ar ki mara khlau kidi kijo ki keren ka Bible ka keren chma uju mara khlau jing penpau ko lonong ka bakhat lai ko ong ba utu mara khlau don henyo tu ki khlie ba chho tu ki reng ha jing penpau ko lonong ka bakhat nyo ru ka ju hi jing penpau ko lonong ka bakhat lai ko ong ba ki khlie jong u ki don ki kerteng ka jing keren ban belai ha ko lonong ka bakhat nyo ko ong ba uni umra khlau udap da ka kerteng ka jing keren ban belai ha ko lonong ka bakhat lai lo ong la pen khia ya ka jing mong yap ko jong uni umra khlau ba ka dekat ka ba ka lenong ka bakhat nyo ru lo ong ba ukiu no na ka liu long ba khalam trai ngan sabatai ka jing mut ka jong kani nang tapat ha ka lenong ka bakhat lai ko ong ba baro ka we ka perthei ka la sngo phalai u ta mara khlau ka la sngo phala ka sngo kendit ba ka lenong ka bakhat nyo ko ong kita ki ba syong halor ka khando kin ya sngo kendit yu ta umra khlau ka ju hi ka bengi yo I but ha ka lenong ka bakhat lai ko ong baro ki ba mani dem yo ni mara khlau e ka kerteng ka jungki om dan hata kita ku jing em ba khalanong ka bakhat nyoru kita ki basngo kendit yo ni mara khlau e ka kerteng ka jungki om dan ha kata ka kita ku jing em hi ka jing ya srem hang ni phemla ban lai ban ong ba uni mara khlau ha khalanong ka bakhat lai dei mara khlau ha khalanong ka bakhat nyo gidi ki ju hi ukraine ki ju hi ki mara khlau tingnya phai bang si kalau nong ka bakhat lang nya pet ke ede ba ka don ban ong te hang ni yo I ba uni mara khlau kumbangi I ngila ya pet mantan ba ude uju mara khlau uba dan kalau nong ka bakhat nyo wala da pet bang ikini kentian ki ba kran hang ni pensyam ba uni mara khlau ha kalau nong ka bakhat lai uya srem udan ki jinglong ki jong u ki ba ya srem bat ka jinglong ke jong umarat jong uni yak jakar hangnu ka jing srem pai ka ni ong kumnu phang yak jakar ha ka lonong ka bakhat a ka balai ba ngala yo I ka we pat ka dak khla ha beneng ba khmi yak jakar ba saw ba khrau ubadan henyo tu li ki khlie ba chphau li ki reng ba halor ta ki khlie jong henyo ki pan sngat hi ka jing srem pai kini ki dak ustam ketika ba katni kadiang ko ong ba don henyo tli ki khlie ba chhau tli ki reng chhau ni umara khlau kat ba yak jakor pan udan ni ki ju hi don henyo tli ki khlie ba chhau tli ki reng phi ka jinga srem hang ni nang ta pan kan mau ya ke ka bang ong mantan ba umara khlau ha ka lonong ka ba kha nyo di uju ba chhau ni umara khlau ka lonong ka ba kha nyo ru ong ulong ba saw han yak jakor ulong ba kumnu wasau karong ko jung ka wasau te gini ki dan ki jing mut bang asap pin saya I ya ka jing ka significance mo ka jing don kam boleh la draw dor ko ni kini tingnya beteng ka jing puli ka jungi ha ka dekat ka ba ar ka jing pen pa ko lonong ka ba khalai ko amba utau mara khalau ya ubang ala I ulai srem ya ula basa bi kijat jong ukum ki kijat dengiem ba ka sentur jong ukum sentur sing te utau yak jakar ula IT ya ka buar jong
ba ya ka khet jong ba ya ka bor sensar ba khrau kajing kli ngi kini ki lai tali ki marat hang ni ula basa ka dingiem ba ka shintur jong sing dei la basa ka dingiem ba using he ngi sham ha ka bible ka ba kran chang kini ki marat hang no kare hadaniel kolonong ka ba henyo ki bala tip ki bala ju asngo rayo ka bible study phen kan ma ba halat daniel kolonong ka ba henyo i pulia chapang south li ki marat i pulia chapang using i pulia chapang chapang ka dingiem i pulia chapang ula basa ba south li ki thap nyang ba i pulia so we umra khlau uba ka kerteng umdan ban la ban penya sriem umra khlau hakani ka pathai hre udan sipho li reng ba ka jingkli kalong hakani daniel kolonong ka ba henyo hapo ba pulia kani daniel kolonong ka ba henyo hato kini ki marat khlau ki yang ye ke kiyang ya ka bor sinsar nyam ne kiyang ya ka bor sinsar perthai kiyang ya ka bor sinsar perthai namar ngisham hadaniel kolonong ka ba henyo ka khot ka ba khat nyo ko ong kini ki marat ki ba he ki ba sautli ki long ki saus em ki ba mi no khando ba ka khot ka ba art hulai ko ong ba sau ulong ka hima ka ba sau haka khando kamdan kanu ka sabut ban pen pau begini ki marat khlau ke bengi pulia hadaniel kolonong ka ba henyo bor sensar nyam hene ki bor bas ya ka sensar emlang ka san hima sima jang ka perthai te ladangi ngi poi hakata ka jing kut nia hadangi pulih ka lonong ka ba henyo ka jong daniel ke ka ba pen ingi ban ong ba uniru ude uni marak khlau ude ka bor sensar hima sima kamdei ka bor sensar nyam menshwa si ong ba ode ni kani di ka bor sensar nyam henry ladangi haban long konsisten ngil haban long rinti ba ka ka bangila pulim shatej khamat kadi banya ha ba ka ka bangi pulia shadien ru namar ya ka kitab jing pen paula tho ya ka kumbang ong ya phimanen haka kentin jongka testament ka ba rem bangin syam ya ka jubab ya ki jong kini ki dak ki bapau haka kitab jing pen pau dan kam banle chaka testament ka barem ba testament ka barem ka bangi syam baki marat ki yang ya ka bor sencar himasima kamla ngimla ban pun kutnya nomor kata ba uni umrak khlau bangi pulih ha kelenong ka bakhat lai jong kitab jing pen pau bu udai bor sencar nyam te habang yo ba uni umrak khlau udan lut ula basa udan dengiem ya ka udan lut ini ke de kejingkran kelum kejing wanra kelum jong kitu baro kitu ki hima ki bangi pulih hadanian kelenong ka bahnyo kari kejingkran kelum jong kini ki baro ban haba usaitan ukhot ne ka komba ukhot yo uni umra khlau na ka duriau kasipun pau ba kasipun sothu ingi ba usaitan ule yo hakisngi ke ba khaddu upen ke biang ya kerukom sensha ka ba ulaju pun don kam haki por menshwa ban pensitom ki brio ki jong umdei ba ya kitu ki ju ki marak khlau ki bangla pulih ka daniel kolon ka bahnyo ki yang ya ka hima babylon ki yang ya ka hima mido persya ya ka greece ba ya ka rom umdei ba kitu ki hima ki nuan biang hede ka mensiem ka badan ha kitu ki hima ka mensiem ka jingle don bor ka mensiem jong ka jing pensitom ki brio ki jong ulai kadi ka tu ka mensiem ka bandon ha uni umra khlau ha kani ka bor sensar ha ki sngi ke bakhat ka bakhat du ba bangin so thu ka jinglong ka mensiem ka bakum no ka dan kamingi bingin lech ka testament ka barim bangin yang pulia ka history ka jongki ju ka ka baki ju ki amat hapo ka tu ka jing sensar jing kitu ki hima hapo ka hima babylon ha ka hima ka jong ka greece samaj ka assyria ki egypt kitu baro kunu bekile kunu pensitom ya ki khun ki jong brio but ya kani ka rukom sensar ka bangi yo ha uni mura khlau kaya srim ha ba ka ba George Orwell Ukraine ha ka kot ka jong 1984 kadi ka we ni kita ki kot ka ula tho te kadi ka jing sensar ka ba komno ka ba ya srim ha ba ka rukom sensar jong ka hima rom mar ka hima rom
kadai ka hima na gitu gi south li ki hima kadai ka hima ka ba erang tam ka ba pensitom ru ka ba da pensitom hai ki breu ki jong ulai ban hadanial kalau nong ka ba ala penya serem ya kani ka hima rum kum kata ka kejan nar kiri kini ki kejan nar kanar platip selak sutu kanar ka yang ke ka ba pi bom pi sho yu breu da kanar ula ban yap pi ka pau ka ka jinglong ka ba kon ong kum no ka jinglong ka ba rang ka bam don kata ka mensim jing isen ka bam don ka mensim ka jing isen te kum taru uni umra khlau ubangi ngi pule hang ni menta udan ya kum kata ka ju ka mensim te ka jing kali hang no bat hakanu ka benta jong ka perthai bangi la ban syam ni kanika rukom sensar hakini kisungi ka bakhat nu hangnu ka benta atau kade hakari kadoba Asia ne kade kadoba Afrika ne kade kadoba Europe ne kade kadoba Amerika ne ka bangi la ban syam yakum kani ka jing ka buat sensar laong ba uni umra khlau umi na umi na ka duriau ba ka duriau kum ba ka Bible ka penpau hangi ka yang ya ka jaka ba bun ki brio namar ka duriau ka deka ka thau ya ki brio ki jat ben rio ki ba pher ki ba kran ni ki thaliet ki tien ki thaliet ki ba pher but ya ka ni ka duriau bun sen la penya serem ba kata ka perthai ka barem ka wal komot ka ba kan thop ya ka Europe ba kan thop ko Europe ya bun thop ya ka tu ka jaka ha ka ba ka hima ruam ka ju dan manchwa kadai ka ni ka ju ka banta jong ka perthai mengi syam ya ki ni ki south li ki hima ki bangi mengi pulih ka lenong ka ba henyo ka jong Daniel ho isyam ka benta jong ka Middle East ru kari jong ki Arab handai pin pet ya ka transfer jong ka jing transfer of power ne ka jing her pateng jong ka bor ka ya chwa ka sedang chwa na po ri Arab bat ka suki ka sha syam no ka bor ka jong ki ka sha kani no ha ki bor ki jong ki bawan na po risam ni ki badan ha po ri Europe te kajing kelipat teman-teman latip kendiat sepang uni merak klau ne unwan na ngin ni kelak man kemi lenti akum uni merak klau ne ni ka bor sensha kajing kelipat ke sepang kini ki sepau tli ki rang ki badan ha ka khali ka jong ba kini ki henyau tli ki khali kajing mut yu hang ni tinya pet ikini ki sepau tli ki rang minnya le kani hap phai se kajing pun pau ko nong ka bakhat nyau bo oi phi kajing pun pau ko nong ka bakhat nyau ka kran sepang uju merak klau bala ong hang ni ba kita ki shipau li ki reng ya ki ba me la ki long shipau ki sem ki ba pat sem la pediang ya ka hima henre ya pediang ya ka bor kum ki sem ya tang shipor lam ba uta umara khlau kini ki ya dan ka wei ka jingmut te ki IT ya ka bor sensar jong ki ha uta umara khlau te kini ki di ki sem ki ba kin sawan ngimtep ka ong ba kini kin sayo ya ka bor kini ki shipau li ki reng ki bor sensar hima ki bangin pat lak ban tip hadu mata ka singir ngam pat lak ban ong ki diki kani ka diki ka ban sajia ha ka singi ka bakhat khadu pada pi puli kalau nong ka bakhat nyau kitab jumpen pa pin syam ba ki diki ni ki spotli ki sim ki ban bam ka lai kani ka brio ka basang halo ni mura khla ki ban bam ni kani te kandon ke ka ban jia ha ki tu ki singi ki bakhat du ngam pat lak ban ka do mata ki ni ki sim ki diki te tangkat tahi ngalak ban ong sepang kini ti kumnu pat sepang kini ki henyau tli ki khli sepang kini ki henyau tli ki khli i pulih ka dekat ka ba khanda jing pen pau ko nong ka ba khat nyau ka ong hang ni don ka jing mut ka ba don ka jing start kita ki henyau tli ki khli ki long ki henyau ki lom buat ki ba kata ka brio ka haki ba kata ka brio ka syang kilum ki kilum ki kini kilum ka ka jing mut jing kilum kumnu ba ka Bible ka pen ka keren sepang kilum ha ka testament ka barim in page hakisam kalau nong ka basispa arfusan ka dekat ka baar ka ong kumba kilum baro saudong ka Jerusalem kumta utrai ulong baro saudong yaki brio ka ba pisham hakani ka dekat hang ni kilum ki yang ya ka hakani ka dekat hakisam kalau nong ka basispa arfusan ka jing care jing da kilum ki yang ya ka security
a sense of security na ke hakabap hibu ya kajing shanya kajong phi ki khon ki jong blai ki bu kajing shanya kajong ki hau ai hau blai bat la penyesrem yu blai kum kutaki lum ki baker ya kari jerusa lam ude blai uba pendap penbiang ya ki ude blai uba besa uba ker uba ri badai ki brio kajong te haba ong ni kini kilum ba kani ka brio ka shang kani ka brio ka bu ya kajing shanya kajong ka bu ya kajing la bon bu kajing shanya kajong ka ki jong kita ki ka ba maka ka bu bang inya pet shu ka ba ka bible ko ong ka kumdu ba ka bible ka pendan kam ya ya kajing mut jong kini kilum pe yang tu Genesis kalau nong ka ba khat khandai ka ba khat nyo ko kumnu but onda ki angel ki la ya lam shabar ya ulat bai kalong yeng jong ulaong tu da phet yap shauta ulum bayo andu ma me pi hang ni kitu ki angel ki bawan ban pelat yem yu ulat ba kalong yeng long sem jong ki ong yu ban le akum ban phet shaki kadi ka jakare ki luom du ki jaka re te haba ong ba kani ka brio ka shang hakini ki henyo tu ki luom kadi ka wat ka jakare jong ka hakini ki henyo ki kli ba kabu ya ka jing shanya ka joka hakini ki henyo tu ki kli kadi ka jakari ka jong ka te laong ru hakani kerjo kalenong ka bakhat nyo laong ba kini ki henyo tu ki kli jong ni mara khlau ki siem kama pio hani ha dekat ka ba shipho ka ba but bat ki long ki henyo ki siem ki san ki la ha ba uta uwei ulong te uta uwei pat 491 bat anda uwan ka de ya uban sa ka tukan ni alap hi dangi shim kulum ni kini ki baro pen sungut hu bakani ka brio ka bu ya ka jing shania ka wat ya ka jakari ka jong ka haki hak sarkar namar ki ong bikini ki henyo tu ki kli ki siem ka yang ya ka bor sansar khadar himasima ya ka bor sarkar te haba kani ka brio ka ba shong hani mura khla ka ong baka shong halor kini ki henyo tu ki kli ka de ba ka wa jakari ka bu ya ka jing shanya ka jong ka bor sarkar ba hagi sngi ki ba khaddu ru penyo bakan long komta bakani ka brio ka ba shong kumbangan shu keren hang ni ba fi khana ba so thu kani ka brio ka ba shong hang ni kare ka brio ka ba yang ya ka bor nyam ka ba thala ka tu ka brio mane ka bang ka ba phong ka tu ka jan ka ba le ka ba don ka pan sngat ka ba khat ki khluor ki khat art li ha khli ka jong ka ba dang tu ka pan sngat ka tu ka di ka nyam ka jong ublei ni ka balang ka jong ublei kat ba kani pan kam de ka balang ka jong ublei de ka balang thala ka balang ka ba pen thami yaki brio di lo om ba kani ka brio habaka wa jakari habaka bu ka jing shanya ka jong ka sarkar ka haban sha penya danu da ka sarkar he kadi ka sarkar he ka ban penya kadi ka sarkar he ka ban ong ya ka ban le ka ban ong but kan keren ru ya ka ba ka sarkar ka keren namar ka sarkar ka pedan kam ya ka bor nyam ban penya ya ka jingmut jing berkat ka jing ki brio lada namar kitab sibuk mantau unong hikai ubayang ba hikai api hikai ya ubahi nong hikai niam ki brio kin kambon sin ka jinglong ka jong ki ka de ban le aku no ban snap bet kat boong utu bayang nang ni na pulpit tumot ban snap bet piso tu takadau ki ya kan ni ki punan kam usaitan upunan kam kani ka de kan niam ka jong usaitan ngila ban ong no ka de kan niam jong usaitan ba usaitan upunan kam ya kani ka brio ru ban penthami ki brio de hagiwe pa kintien ngila ban ong ba kani ka brio ka kasan kaman bah namar ka ka jing Kristian jing ni ki henyo tu ligis bangi iru ha kisngi ki bakhat do bakan long komta kumba ka long ha kisngi ka jong Jesus Christ ha kisngi ka jong Jesus Christ kanyam ka bathala ka jong kasan hedren ka to por kaya su boi ba no baka himarum ban le kam no ban pensitom ni Kristan
Pak Syawal pun sistem Kristen ke alih kuno. Penyiap ya Yesus Kristus kisah narpana ya Pi kabor niam bathala bakabor sensar. Tiada kisni ke bakat dur kan long komta. Kabor niam bakabor sensar kini atrai lang ban pensitom ki beriu ki jong ublai. Tiada ni ngiyo iru bah kedekor ke basipau ke ong ba kini san ki laha ba utau we udang long. Ti temut hang ni basan na kita na kini ki henyau tu lagi siem. Jom ni umurak klau santli kim don syu ba uni ubah henriu udang don. Ba uni ubah henyau pat umpat simlawan. Pi hang ni kentien. Ti uta baong kisan ki lahap temut santli kim don syu kila alit no ba uta uwei ulang umut ubah henriu udang long. Ti uta uwei pat umpat lawan. Pat anda uwan udai ban ne katu ka ni mut santli kim dan syu menta udai bah henreu kajing kali kalong hakapor ba uyoknes hakapor ba uyoknes uyok yakini kajing itu pau ke kapor sensar ka ba sensar ka pertai tu ki por kadika rom temut ka khli ka bah henreu kadika ka rom kakliak ke Henry ke rom. Di kini kisan teli ki belalet ke Egypt ke Assyria ke Babylon ke Medo-Persia ke Greece. Bak kini ki hima ki bela usaitan ulah penon kambha ban pensitom ki beriu ki jong Bak ke Henry ke rom, bak ke rom kadang don hakini ki por. Bat ke ong ba hang ni ke ong ba uta ubah nyau, uta uban sawan, uni ubah nyau un sawan. Henai ada uwan unek tangkat nu por. Tang sipor. Tang sipor. Ti kani ka khliak ka bah nyo ka deka kata ka deka jing kli. Kani ka khliak ka bah nyo ka deka ha kani ka dekat ka bah nyo kitu kidak ki bas tam ka tu bahatra ko ang ba uni ubah nyo umpat simlawan ha ka tu kapor bu yo nes yo kani ka jing itu pau kampat wan. Ti kidan ki brio ki ba ang ba uni khliak bah nyo utau ya ka Vatikan, ka papacy. Henry kani kami hap ba kajing ong namar ba ka papacy khalam ne tang sipor. Ka papacy kum ka bor sensar ayu ka khalam ne tang sipor. Manta kala ne palat henyo spa snam. Palat 1000 snam. Ajan poi syajar Henry spa snam Henry kat ba ka hima ruam pat kania tang kat kumba kum nusnam kat nusnam henyo spa snam ladang ngingi pensyong nia ba kani ka khliak ka bah henyo kadeka balang roman kami hab ru namar ka ong kania tang sipor kala khampalat penban ya ka hima ikit ka hima ruam kadeka hima ka ba kajing ne ka jongka kadeka bah henyo spa snam kat ba ka ayu pak kala khampalat banyak kata kami hab kata kajing ong kajungki. But dalam kumnu ru habangi kran sipang umurat klau ngim kran sipang ka bor niam ngi kran sipang ka ngi kran sipang ka bor sensar hima sima perthai ka bor niam ka dikani ka beriau ka basyong hang ni kamde kani ka bo kani kamde ka hima sima kamde ka bor hima sima te khana bangin tip syai kani ka khliak ba henyo ka do ya ka ka kran sipang ka ide ban beteng ya kajing puli ka jongi hakala nong ka bakat lai inya phai byang sikala nong ka bakat lai hakala nong ka bakat lai ngi beteng ha dekat ka ba lai ko ong ba ngalai ya ka wei na kita ki khliak jong kum ya ka bala pen mong hadu ka ban yap henry la pen khia ya kata ka jing mong yap jong te baro ka wei ka pathai kala ngau phala ya uta umarat khala mo hang ni ka kran sipang kata ka jing mong yap ha ka jing so thu ka janga kani ka jing mong yap ya kani ka khliak syu ong kata ka we kana kita khliak kani ka khliak ka bayo ya kata ka jing mong ka bayap kani ka khliak ka ba henyo ba phin sui i balai ba kalong kong ta ang sabatai pe ya ka timeline jung kani ka jing thu khana hang ni ha ka nisham ba uyak jakor ukhot uni umra klau anda habo ukhot ni umra klau ladan ka tu kani por henry ya yu ya yo uyo no kani ka jing mong ka ba penyap tu ja no sipor klam poi perkhat pat kumnu ukhia no nakani ka jingmong ka jong ba usang ban te ka jingmut jong kani
kajing mong ba penyap bat kabalayo biang kajing khia ngini phai biang sikala nong ka bakhat nyo hakala nong ka bakhat nyo ko ong utang mara khlau yu ba mela yo I ulalong bat long shu ti uban sakiu no na ka liu long ba khlam trai umara khlau ba ko ong ka yai ong shu umara khlau kumnu ba ula julong bat ba long shu bat ba unsa long hi uni umara khlau yu ba ula julong Henry long shu tumut keladon kapur ke ya ka bu don shu bat nang tapat salong biang kaya hab ke ka ba ka ong ha ka jing pen pau kalau nang ka bak lai uyo ya ka jing mong ka bayam nang tapat kat ba kampat khia ka tu ka jing mong ka bayam uja sipo hari kumnu kendit uyo ya kata ka jing mong ka ba I ka bayam bat umi biang ukhe biang uyo bor biang bangin so thu kham sha ngin an shi batai khandiat ekani ka liu long ba khlam trai lo ong ba uniu mara khlau ubla long bat long ba ubur salong biang ukio na ka liu long ka ba khlam trai menta chibu ngong ya phi khilet ha ka te ka thlio ka ba ka bam don trai ai bottomless pit wat kin thi hang te ha po bala kin thi ha ta po ka liu long ba khlam trai phi tharai phla ban kio biang saneng em ba phin la ba lada phi ha ne phi kan thi ha ka nu ka thlio ba phin la phin don kan jing kan man ba phin la ban kio biang na ka thlio ka de ning kong sho ba phin kan du e ka madan kat ba phin pat kan du e ka madan phin pat don ka ta ka jing kan man ba phin la ban kio biang ka de na kam de te ha ba ong ba phi ha ka thlio ka ba don ka ba kan du madan tu buat kadang don ka jing kan man kemut kadon ke ka jing jia ka ba so si hande nang ta phi dang la ban khlia biang Henry habo ong ba pihak ka liu long ka ba khlam trai kam don kono ka jing kerman la ki breu ki don bakin pet bakin yu I phi ba pihak ka ta ka liu long ba khlam trai kin shulia kom no kin shu kernga ka khli ka jong ki kin ong a kordet uni breu nomor umla ban khe pat na kata don kono ka jing kerman bu la ban wan mi biang yang na kata ka thliu na kata ka jing sha kata ka jing long ka ba ujulong man chwa te habangi crunch phangani ka jing liu long ka ba khlam trai ba uni mra khlau ha ska liu long ba khlam trai ni so thu ba ka don ka jing jia ka ba shar khe ba ka ba penlong uni mra khlau ba un I kum ba unum khe shu na kata ka jing khalam ka jong un khalam ba kata ka jing khalam kan long haru ta ba kanum I kum ba kan la yu bo un khe khlie biang kani ka de ka jing mut jong kata ka jing mong ba penyam bat balapun khia uyo ka jing mong ba yu re kumnu ka de ka kamba ka ba kumnu ka ba yo ya kata ka jing pen khia ba kumbang ong ya phi kani ka khli ka ba yo ya kata ka jing mong ba ka jing khia ka de ka khli ka ba henyo namar ngi puli ha kitab jing pen pau ka lonong ka ba kha henyo ka ba khat we te uta mo ra khlau ubla julong bat umlong shu utahi ulong uba phararu bat ulong na kita ki henyo bat ulet no sya ka jing penjat pi ka sequence sang ni santli ki ladon ki lalet no ka kapor ka jong yones kadeka hima ka ba henrio kadeka room mentar kam don shu ka lalet don shu ka room menta bat kaumi so ka hima ka ba henyo ha ka hima ka ba henyo di hisngi ki ba khadu bat ja yu ka ni ka hima ka ba henyo makaru ka let no bat ha ka jaka ka jong ka ni ka hima ka ba henyo kami ka henyo ka hima ka ba phra ba kani ka ba phra de uni mara khlau nujuar kani ka lonong ka ba ka dekhat ka ba khat we ka ba dekhat ka ba phra ka ong ta ka ong kom nu uta mara khlau yu ba me mala yo I ulalong bat umlong shu te ban sakiu no na ka liu long ba khlam trai ba uban let no sa ka jing pen jon phi ka jing asrem hang ni we ban kieu de uding moran khlau ban kieu umi stang mara khlau bun du la mi menta un mi om shu de kitu ki khlie ki nom don shu uniu mara khlau unum tre shu lamba kitu ki khlie unde ma u hi uban le ki jing le ki jong unde ma u hi khlem kitu ki khlie bo un tre kita ki jing tre ki jong setan unde shu lamba kitu ki khlie but we uniu khlie ko mangi ong uniu khlie ko ba nyo bo yo ka ni ka dak ka jong ka jing mang
Kini ki klik loong hang ni bagi don kita ki kerteng ke jingkran ben belai. Kidon kita ke jingkran ben belai. Bak kini ka klik ha ka jing sotu ka junga ka yang ya ka European Union. Ka yang ya ka European Union belai bangas ngotu ya kani. Pet ya kani ka klik menyangi laong ba utu merak khalau. Uni merak khalau dan hakari Europe nilak bersiam ya haka doba Europe. But kani ka klik ka bahnya kadika European Union. Pet ikini ya kani kalama kani di kalama jong ka European Union. Ka no tuli ki keluar ki bafisiam ha kani ka kalama ka jong ka. Ha? Khat artali. Kan mau bakatu ka brio ka bakup da ka sni ka don ka pansngat ka badan ka no tuli ki keluar. Khat artali ki keluar. But tapi how to hapo hatu ka yeng dorbar thau an ka jengki ki sedan ni kini ki statue ka beki thau hakaba ka shong ka breu halor umara bat haki magazine ki bapenmi haka ri Europe ru haka doba Europe kadon kani ka magazine ka bapenmi hang ni ka hakani ka dor hi ba ka shong kani ka breu ba ka bat ya kani ka lama jengka Europe pi hang ni ka kumba kani ka breu haba ka don kani ka kalama ka ba don kini kat arli ki keluar ka kumba ka de ka pansngat ka ba maka ka phang baka deng halo khli jongka kani ka de ka jingkran bain bulai ka ba rat ba har pe ni namar ka bangi ka ya srem hang ni ba kani ka breu ka bible ko ong ba kani ka breu ka balang ka ba thala ka shong halor ma khrau kini pat kili akamnu ki shem ya kani ki ong ba uni ba shong ra khlaru ka de ka breu ka badan khar atli ki keluar buat ki punya srem ya ka ki punya srem ya kani ka breu ki ong mentah kani ka breu kalak bandai ar kilak ban keno ba kani ka breu ka ba shong halor ma khlau kani di ka balang ka ba sisa ne kilak ban ong ba mentah kani ka breu ka bala dan khar atli keluar mentah kam de shu ka balang ba sisa kiam long kila shu shim ya ka jing long ka ba yu te kila pen thok bria no ya ka ya ka jing mut ba ka bible ka spesial man hikai namar ka ka ba siap ya ka public opinion ya ka jing so thu ka jingi ka de ka media ka kentup ya ki kot khubor ki magazine dikani ka magazine ka ba pauna ba po Europe ka ba pauna ba po Europe titang ni ki dur kala ring ni ami ka jingmut jing berkhat ka jingi ka ring bhai ka jingmut jing berkhat ka jingi wala don ki brio ki ba smuthu ba kala ki laban penwan ni ka jing batai jing kitab jing pa ha ka rukam ka ba bakala no kini ki dur teng ki brio ki le konta te kini ki long thala ba ki pen pau ki pen thok bria ya ka gospel ki pen thok bria ya ka jing sisa ka bo ublei ukwa ban pen pau ki brio jang ka perthai tinang tapan ya kani ka yeng dorbar thau an jang ka European Union la thau ya ka ha ka dor jang ka kot babel pi ha kani ka benta ka bosani ka bokadiang pi ya kani ka jing dro jang ka kot babel nong dro ya kani but kila design ni kila thau dor ya kani ka dorba yeng dorbar thau an ka jong kiru ha kani ka ju ka plan ka kom penuan ya ki kumba kani ka building ka de ka ba dep tang siteng hari kile khnang ya kani ka jingmut ka dei ba kini ki brio ki baseng ya kani ne ka mensim ka ba wanra ya kani ka jingseng ya ka European Union ka dei ban pen KM ya ka mensim ju nimrod ban ne persya yu ublei ong kumnu ki brio ublei ong ki brio bakin rat sapriang ya kani ka perthai borok ka wei hendai kita ki brio ha ka to ka pod fi puli ha kitab Genesis ki ona mar baki tieng baki yo bansha sapret ha ka perthai borok ka wei ki ya lum lang ha ka them jong ka rishina baki thau ya ka ya ka babel te kata te ublei ha bo yo ya kani ka jingle ka jong ki ang yang nya le ban pen kulmar ya ka tien ka thliet ka jong ki ba de hang ta ba nang tu ublei sawan ban penlong ya ki bakin prano la ka jong namar kim suthu ya tien ka thliet ka jong ki repet ya ka poster ka jong ka European Union ka ong komno
Europe many tongues one voice keren persya walangi ni buon ki kentian ki thliet ki we ka ri ka keren ka we ka thliet ka we ka ri ka keren ka we ka thliet hendrengan ong phi ni la ban le persya ka ka bu ble ula ong bu le ni le persya bet da ka bangi ong kum no walangi keren ni ka la ki kentian ki ba pher ringin keren ni ka we ka jingmut ka ban le kum no ka ban le persya ya u ble But boleh ngawang baka European Union kadai ka clear ka bahanyo. Namar kani ka European Union kan ne sisa tang sipor kumbang ayo I mentahi kalong kumta. Ya ka European Union laseng ha kasnam ka khandai spa san pu hanyo. Bat haduk menta kala dei kumba hanri phulai senam ai. Baduk balaseng ya ka. Te ka ka bang yo I hanyo phau senam ru 4 dan. 4 dan pha hanri kelas sedang pan pai. Karibilat kalau aku ban mi no ke Poland ru kalau aku ban mi no ke Denmark ru kalau berngam ban mi no ke Italy ru kalau berngam ban mi no kini kiri kalau sedang ban that ki kuat syuk ban dan benta bat ka European Union te kini ki borok pen pau ba ya ke ba ngapersang ban ong afi ba ka pen pau kan ne tang sipor sisa but kadai ko bor sensar ka ba pelan ka keren persya yu boleh kumbang ile I mantan te hadian ka jing katkum kani ka jing thu lepa hadian ka jing khalam no jing ka European Union ka ka bangila ban khami lenti kadai ka jing sensar jing murat khlau kum usia mo phara kumbang ile I mantan ha ka jing ya pulia ka jangi te inya pet biang ha kitab jing pempa ko nang ka ba khat lai ka ba lai ter ka ong kom ni bat ngalayo I ya ka wei ni kita ki khli jong u kum ya ka bala penmong hadu ka banyap hande la pen khia ya kata ka jingmong yap jong u ti baro ka wei ka pathai kala ngau phala ya uta marat khla ko ka basa ko ong ba kila ya mani dem ya uta u yak jakor na ba ula IT ya ka bor san sha jong u ha uta marat khla ti kila ya mani dem ya uta marat khla kido ong u balong kum uta marat khla balak banyalek thama ban hadian juga jing pra jung ka European Union menta kan 4 pra kadang don kani kade ke bangsa jia ka jing mong jung ni mara khla ko di ke bangsa jia ha kisngi jung kalawai ngimtip lanu re ngatip bakan nongshan hadian ka jing pra baka jing ya pra no jung ka European Union kan mi biang sakawai ka bor sensar ka ba longkum ka European Union hi ka ba baro ki kiri kindan hapo ka jing sensar jung ka weka ka bo sensar but ini apa menta sesian biang ka timeline jung ni ka jing itu pa jung yo anes but ni sesuatu ya ka jing ya dei ba uyak jakor udan bu ni u mara khlau ningkong ka jia ayu New York jakor u khot yu ni mara khlau ni am la khot ya u ulong ujong u ti mara khlau layo ka jing mong bo penyap hadian ka jing khot layo na kata ka jing mong bo penyap nang tapat klampai pur khat ukhya na kani ka jing mong bat uim nang tapat ka ja yu uyak jakor namar bu uim uyak jakor u ai ya ka bor sensar ha ni umarat khala ka bor sensar ju uyak jakor menta kala le chu uyak jakor bat ki brieu ki manidam yu ni uyak jakor bo umarat khala te ka jing kali kalong kabor yu ka batrei shalendat ban penlong yu ni umra khlau ban yo ya kani ka jingmong bat ka jingkhia jongkaru kabor yu ka batrei kam shalendat ka ba penlong yu ni umra khlau bu yo ya kani ka jingmong bat kani ka jingkhia manu batrei shalendat pitharai udiu soitan boleh udiu soitan nomor boleh umdan keti bu ni umra khlau umdan keti ban penmi ya ban penlong ya boleh umdan keti ru em bat ka jing thu jong kani ka jing jia hi kum phio I bat phila tep haduk manta ki sngi ka de ban penlong kum nui ki brio ban pen thame ya ki brio bakin kin wat ya ka jing sisa ha ka bom dan ka jing sisa bat hato ka bible ka hikai bu boleh ulong u ba pen thame em ka bible ka ong ba boleh ju thok bot la ru ban thok kadi ki jing long ka jong but kini ki ba penong yang aban kutnya bakani ka jing le
ke penyu I ke jing perano ke jing ke European Union ru ke jing le ke jing boman kam de ke jing le ke jing boleh kani ke pen I ke era ke ka baya de bat ke jing shisha phang ke jing long boleh ha ka ban kong ka Bible ko ang udan u udan u boleh ublay udan ukhun jeng badan ha ka dor ka jing long tan rai ka jeng ke ka bo ublay ulang yo I ta ke jing long ke jeng ha khun jeng ublay ulahap ban le kum nu ban pen yam ni ki brio ulahap ban penyap yo lo jeng khun la pen mong ka Bible ko ang kala pen su bahai u ban pen mong yo nang tapat uday ublay ru ubla pen kepat yo khun jeng na ka bayap bun sin ka kranya kata testament ka bathamai but anda habola pun kepa yu na kabayap ubleu la ya ka bor sensyal hakikati khun ba ha ka por ka bu Jesus Christ usdian ha halor ka ding phana ka I komba unum ke khlia shu idan jeng kermen ki brio ka ke bu I ke shu kernga khlia shu kernga khlia hande uyo ya ke uyo ya ke empat bu uyo ka jing sensyal ru na na khati ka jong khpa ka jong but ki banget ki manediam ya no yo ublay but yo khun pet ya kajing ya srem jang kini ki ibaro don uyak jakor upin mi umara khlau badan hakadur ka be srem bat henyau tuli ki khle chpau tuli ki rang henyau tuli ki khle chpau tuli ki rang mura khlau saw yuru saw ka ka ba ulang u setan mura khlau ulang kamta uyak jakor upin mang yo umara khlau Syaitan udah mau ubah penlong yang tak kejing mang, udah syaitan ru ubah penkhia yang tak kejing mang. Uyak jakor ya kabor sensar ha uni umar akhla, kumbang ilai pulia mana. Uyak kamnu, kibriu ki manidam uyak jakor, uyak umar akhla. Kejing siap pun thami ka penlong kum tapi kejing ya srem hapdeng kejing ya dei jeng ublei bu khun jeng ubah kejing ya dei hapdeng uyak jakor bu ni umar akhla. Te kani kajing suthu ba kidon kibrio ki boong ba ka khubor jong angel ubalai kade ka khubor siphang ka hok da kajing ba da phulia ka khubor siphang angel balai kade siphang umra khlau ba kadak ka jong uni umra khlau bangi pulia manta da phulia hang tu te uni umra khlau yang kum Jesus Kriste ulang usiam ya ka jaka ka jong Jesus Krist kum uta uban ai ya kibreu ya kapisa ban ai pen biang ya kibreu hato mentah kini kisngi ke bangi kini ka jing pangkhlam ru hato kamlong kumta iya thu engi haba ile chathe syakari amba kibreu hato kisuk kata karukom ba ka sarkar ka pen biang ka pen bed ka pen biang bahaya ki adong sadong haduk ka bai school ka bai syang bai sa ka jong ki baro ka kale lut ka sarkar na ka benta jong ki te uji sukres ru ule kata pun biang le ki borop hi ke ka ba ka perthai ka pasang ban le ta ka bor ka jong boman ka di ban pen buat perthu buat ya ke ka ba ule kalong komta te lada kibriu ki i ba ka sarkar kala ban pendap pen biang kilia kum nu ki bu ka jing syanya ka jong ki hakasar ka sarkar wa hadu kini hakari ka jongiru kibriu ki ong kumnu tang shu ong bade wat kam kam sarkar ram yo kam sarkar mlong pi ngi bu haka jing mut yang berkat pi ati je leo kade bangi kibriu haniru ngi bu ka jing syanya ka jing hanu haka sarkar te kibriu ki manedam haba ong baki manedam ru kani kamut kajing ka manedam baki mane kum tu here baki ki ko ngu ya ke ka baka sarkar ka ong ya ki tila jin pun pa ko long kha lai tila ai ha u ya ka shentur ka bayalap ya ki bakrau ba ya ka jingkren ban blai bala ai ha u ya ka bor sensar ban sha jin sa pu ar banai di uni umara khlau habo anda habo uyo ya ka jing sensar ka jong une hadu kan no sa pu ar banai ka de license steng tapi ken ya kani ka license steng ne da pipet ya ka jing thu khana chphang license siteng isham don tang ka we ka jaka
haka testament ka barim ka bakran chphang ki nice nam siteng ba kata ka ki jing thu khana ki por ka jong Elijah ba ki lice nam siteng ka dong ka jing turkhong u slap uklam hap lice nam siteng uklam hap uslap ba ja ayu kita ki lice nam siteng ki brio ki jong ublei ki la hap ban phet hap ban ri ki kram ki khra u Elijah hap ban lech kari khlau macam besar ki do ublei ban besar ya u nang tapat yaki brio ki jong ublei la sha penyap kasnam lice nam siteng kade ka kaya ka jing so thu ko jonga kade kaya jong isngi ka bakhadu jong ka por ka jing pensitom ben ka bakhrau tom e kade ka jing kabuya jong ka jing sha pensitom ka bakhrau tom e kamde tu ki lice nam siteng ka bagi jing asngo munshwa bagade si hajar aspa har phosni ngam sngo ya ha namar kani ka edi ka ban sajia te anda haba uni mora khlau un yo ya ka bor sinchar ka jong unne ka ba lice nam siteng but wan bo unle akom no ka jing thmu ka jong kani ka bor sinchar anda haba ka khe khale kan debe tangi ka tahi ban pensitom ki brio ki jong blai bada ka lakut kata ka por ka jing pensitom ka jong blai un aila u unle kata unle check unle no sa jing pen sing penjat te habo ang bu ulet jing penjat ni pulih jing penpau kalau nong ka bakhat rio ka khat ka basipo bakhat wei do pulih tu ngin pulih lot kani ka de ka thau ya ka ta ka khlam ka ban hap halor ka khet ka jong mara khlau ka jing dum te kini ki khlam kin wan hadien ka jing pensitom ka jing sha pensitom kin wan ki khlam te ha jing penpau kalau nong ka bakhat nyo ka khat ka ba phra ko ong ba anda habo ni mara khlau ukio na kani ka liu long ba khlam trai ukio ban le akom no bu unle nyo sa ka jing pen jot pi kaya ha usuan ban pen sitom gi buriau wa anda bekut kata kapoi ka jing pen sitom unle no sa jing pen ka jing sha pen jot tingin beteng kalau nong ka bakhat lai ka khat pa hanriu tu la ang ya ka sintur jong ya ka ban kren ben blai ban kren ben ya ka kerteng jong ya ka yeng kentang jong ba kita ki basong ha ka beneng kani ka penpa ka jinglong jong kani ka bor sinsa ka boleh ka bamnget boleh ka boleh persya bai boleh te ka jinglong ka bangir isam ha Egypt kamau ha Egypt us haru angkum no eu tau boleh eu tau try bangan ko ngu yo bangan pelat ikini khun Israel nganum le kata mangisam ni kani ka jinglong ru hapo ka doba Europe kum bakalong menta ka de ka jaka ka ba kajing bam nget bulai kalong ka bajelai mengisam ni kini kajing ong hapo kani ka psychology today kajing ong kajong ni Nigel Baba ka ong kajing nget how bulai kalanang hiar hakari ki ba kham riospa ba kham bu na kini asyam hakari Europe hakari kum ka Sweden hakaba Henry pusa pusan neki ki bam nget bulai ha Denmark sapu pra France sapu bat ha Germany sapu apa san ki bam nget belai te halong hadu kata hi tingi shu ipulih ha dekat ke bahnyo bat la ai bor ya ban yelet ma ba kita ki ru khut bat ban job no eki bala ai ya ya ka bor sensa halor ka jat bat upat pat lang ba ka thalit ba ka kenja ban riu ba ro tingi la su thui kan ni ka jing let thamai ki persya ki ru khut la su thu bu unde uta ka bor sensa ka ban be ban thuet yaki brio ki jong blai ban penduk jat yaki te habo ong ba kandai ka bor sinsa halor ka jat ka pat lang ba ka thalit ba ka kenja ban rio baro kani ka kashpun pau perthai ba kani ka de ka kata ka bagi ong ba baro ki jat ban rio la phi de hi ba em ha kani ka do ba ne phi em ha ki we ki do baru pinsa sinsa da kani ka we ka bor sinsa kan don sisa kum kata ka ba ki khat ka one word order bukan ni ka one world order kan le akom no ka David ban penduk jat ya ka jing sisa ban penduk jat ya ki brio ki bobo ya ka jing sisa pa ka por kam slam shu but de ha Europe bang yo ka jing sedang ya kum kani ka jat bor sensar ha ka ba kiri ki ba pher ki dan ha po ka jing penya jing ka we ka seng na ka we ka bor sensar kum ka European Union te ha ki sngi ki ba khadu nyu handai kam de tang hapo Europe kan de habaro ka we ka perthai
barok kami ka perthai kan don hapok ka jing sinsha kerkhot ka pra ka ong ti kita barok ki basang halor ka khando ki nyamani dam ya u ba ka kerteng jong ki an om syam la tho hakata ka kitab ka jing em ka jong uta ukhun lang berat ya u bala penyap lamin long ka perthai ti ko mo ong hani ka jing mani dam kamde ka jing mani dam ko bagi mani u belai hani ka jing ko ngo ka jing yalap ya uni oh ni du bo di sha bo bangi dan kam kum ta ter kum bangi ru gile te ki breu hi bro ka perthai kin pendam hapo ka jing penya ka jong u teladap kidan kinu ki breu ki bam kloi ban le kata ya ki on le akum no boleh on le akum no setan niat ban penyap ya ki bot pendon kam ya kan ni ka support sarkar ban le ya kata dikakak ka khandala udu unuru udan ya ka skor tu unsngau ada unuru unyalam merau unlet no ken se ka jinglong merau ada unuru penyap no ya ka da ka wat lam ladai ban penyap no ya u da ka wat lam hang ni dan ka jing ya sha ba ka jinget jong kita ki rekhut te habau hani habau ka ketien ka jong ulai ko ang ba lada unuru ya lam merau ulet no sha ka jinglong merau ka sipun pa ba ka jing ka karukom long kum nu kata ka puas sha ka jong ni mera khlau ka bon long kum nu ba long kum nu ki brieu ki ba sha sha ha uni mera khlau ka long ka long kum merau umla banjit ya ka ka bu unle umla banjit ka kam dai ka jong u ba ha ka perthai ka ban sawan ya kini ki ya ki ban sawan andra ha ba kawan kan ni ka new world order kamnum dan ke ka ba phidan ba phin om ka ni ka de ka jonga ka yeng ru kanum dai ka jong phi phinum dan ka jaka ba phin om ba ka de ka jong phi phinum dan ka kali bun om ba ka de ka jong phi ke ru ka ba phidan ka de ru jong ka jong sarkar ba ka tangi syam hapo ki communist states kum hapo Russia man chwa ki brio kim dan bun om ba ka ni ka de ka jonga borok ka de ha jing penya jong ka sarkar but kedan ketu ka jing ruai ka jong u itu nong ruai Beatles John Lennon to imagine if there's no possession it's easy if you can no possession mut phim dan ni sho no need for greed or hunger hi ka jing mut ka baki wan ra ka shidi ka ba itanan ni ki ong hang tu ka ong phinum dan ru baki ong imagine we will be one, the world will be one. The world will be one under one government, under one rule. One world religion, one world government, one world currency. Kabangi puliamanan atau ka currency 666. Kabaki beliau kenyo. Kabaki yo atau bisa kilak bandir bantiet. Katu ka deka pisah jong nu, pisah jong marak khlau. Ada pide ki beliau ki bam yo ka syak ko jong marak khlau, pinum yo ya katu ka pisah. Pinum dan bentai waktu kepisah. Te umararu kenrat utip bet umara ulet chanu uwan chanu uma ong ubun le temat kamdan ka jakari umararu pet usale komno sya penyap sya penstem te kande ha kata ka rukam ru ba anda ha bakawan kani ka rukam sensar ka perthai ba kam slam syo ki breu kat syabaki let tip lut kat syabaki wan tip lut phia kendu ya nu tip lut phi let phia kren ba nu ru phi la bi ban tip ba menen ngila yo i kumnu ba kata kalong kumnu ba ki jing pendan kam ki tiar kitar menta ki teknologi menta kala ala ban penlong kumta kat syabak phi let tang happy biru la don bi kamera hewan chanu ru la don bi tu kamera ki CCTV ba ki tu CCTV ki dei ki ban monitor ya phi kat syabak phi let mentah ki beliau ki ong la mentah ka kani ka jing pangklam te mio isu mi thu syu dengan ong ya phi la plat syam ya ka adhar dan kau na bunyi ka dor jong phi ikini khmat jong phi la tip phi de mano empat biang ra hap hong so ya khmat yong ru tapi sya kata benum sya itu matang ni ki khmat ki jong phi ru la ban tip phi de mano la phi dong kamas hadu hang ni phong ka topia hadu hani ru kampat biang di kade kumtahi ka perthai ha ka ba ki brio ken em ha kala wei kade ka perthai ha ka ba kandon ka jing sya te asa khum ha boro ki liang
boleh kan don kajing syak tiak syak khum nama kade kamen siam jang nu ka bateri salendet jang nu murak khlau kade kamen siam ka jang syaitan kade kamen siam ka bakwa ban bat ban khum ki brieu ka buar ka jang kamen siam ka balek dan buar kamen siam ka bam syak ki brieu bakin le ke ka baki kwa baki mon takada ka bible ko angkom nu hangta badan utrai ulang utak mensim ba hanta badan mensim je utrai hanta kadon keduk ke kajing lai luat kadon kajing lai luat hani fin pet na barok kiliang abi kran ki brio ki bakra kristan ru ya fin long kristan fin kam bandon ke fin kam bandon hapok bandon balang hari ha balang fin ke ta kajing syate mantangan ong ya phi di ban nget ya ke ka bang ong manta ya ngam tenju ya kajing long dekat jong phi da ka ba phi pediang iki ni ki phila bandan na ki jong sungut hu ru ba phila ban ya sami kita ki jing su kamut ba ke ka banga sa manga hang ni ba phi ha ban pediang ba ne ke ka ba phi sa ma phi ha ban pediang de kum ka jing shisha ubleu la ai phi sim utam sim ni lam lang ngi ki jing sha ngi don ka kum ka ta ka jing lai lut but menu ban sinsha lo jengi ka sarkar jang no ban sinsha lo jengi ha ka bakut kade ka sarkar beneng ka sarkar ka jang boleh ka jing sinsha ka jang mar hang tang syam ka jing na lu hang tang syam ka jing keman hawai masuk tu bakini ki brio ki badan keti ha ka ban wanra e ka ni ka jing sinsar ka jing thmu ka jang ki ka de ban wanra e ka jing keman bagi yu baki brio baki keman bagi baki brio ki dap da ka jing sup Henry klam ublay kanom don kajing sup klam ublay kanom don kajing keman klam ublay kajing baha kamla ban banne nomor tang ublay ulang uba baha gidan kami ublay nomor kata hang ni hi kabang yo kan share ka slide last kani ka sarkar ka bang kran hang ni kani ka sarkar ka bersinsara ka bor ka imlang ka soalang kadri ka imlang ka soalang ka saalang ka bam ban bat bam ngej boleh bat kapisa kadi kawai kapisa ya baro kamde kapisa kambang ilong mata kawai karir kawai kapisa baro kiri kimpunan kami kajiu kapisa ba habe de ba kaniam don niam kaniam kasuri tang kerteng kasulong tang kerteng te kini kidi ki bang yo ha kisni ki bakhardu bakin saja ba de pi kini ki pensatip pakajingwan ASEAN ka jong Jesus Christ kalahajan bang yo mentak ni asdang ban yo ki so jong ke ka baphi sedang ban suthu bang nganget bah kini ke jingjia jong kini ki khalam jong kini ki menta kan penlong ye kini giri hapo Europe ya kini ka European Union bakalan khalam bakan sekhalam sya ngamtip lanu kalak bandai menta usnam kalak ban pendep ya kini ka jing thu lepa ngamtip balara ka jaru ngakamen marang tip boleh kejing pelat yam kalahajan to yaro yu boleh keba ini ki baro inyaro yu boleh pada menta kaburam ko jong u ko jong u amen